Ka Executive Committee jongka KHDC hapok ke jalam jongka Seng National People's Party. Haka sinchon ka banegong ka balong mantaka sengi ka arpulai tarik ujeliu arajar arpulai. Kala sim ya karai ban pen kerja no ya ka office tray kam jongka KHDC hapok New Shillong. Habekan bagi nak toko kebor di melawai ke meeting jongka isi UCM ubak penyait sing sim ulaong bagi jem pengerja yang ka office tray kam kalong nadu ke legislative eksekutif bat kemjuru ke judiciary ke membuat ke konsel hibar kawai nak jaka ke badan mentah syaka jaka ke ban pan ke sarkar ke bandan hapok New Shillong kedau ubak penjaya ulong kedai namar ke jengkamnya aparat kene ke jaka trekam ke badan mentah kena makan pesuk asyara sengi berkekuat pan penggerak no syaka jaka ke batamai dan ru ka jing yakran badu la shimru yakarai bahkan ni ka isi hakani ka budget pemerintah ngin pan ye ka jaka naka sarkar jela han New Shillong ban pen kan ria no ye ka office trekam jong ka KHDC shen New Shillong ka jing thumu ban pen kan ria kalong namar kani ka office ka ba nidon menta kala khamnya bha bat kala penwit bha ka jing trekam jong ki babun bat kumju ru wat iki pai ba badan kam hang ni ru kala stom namar ba kum phitip ka KHDC ka don lai kali ki tanap ki tanap trekam ki ba climb board kata de ka executive committee ka ba de ka legislative bat ka ba lai de ka judiciary te hang ni baro ni la thnyan lut hang ni ini jakai berit se kala thut ba ka jing trekam ka ba pat ni shim ni ka rai ban pan jaka na ka sarkar jela ban yo ban penken ria ini ka office trekam jo KHDC ka dawi ka long ba na ka sarkar jela ki ba pun ba ki departments ki tanat trekam ki ba pher po sarkar ki lara station New Shillong te ban kampen suk ya ka lek kawan jong ki pai ba la shai hadian habut ngiru ni sung dei ba ngin yo ya la ka jong ka office New Shillong da ka jing kershan ba da ka jing rap lang ka sarkar jela ko mangilai keren te ini ru di we i bentai bang ya keren hang ni poka isi ka pemerintah